Kumbang Kitip hadin kajing saat thli kini constituency nong thumai hak MDC ki babun ki wan ban pensno na ki kenhun ba pher bangi dei ban mi khamat nang ni namar kajing pensno ko joki kalong ki don kami kajing kelah wan karoi kapar ke development batru pa ki angnut nam tajungi banang peteng ya kakam kum MDC hang Taipot District Council te hakabai dei bat kanika election ke pemerintah ngasno bandong ba hoi ngam ngidon jingkermen bangila trish tom bat kabasa blay tip khamha kita bat kajingjok kajungi kan long bagi baik ba kinjet halor kinongrim keba ki UI ki mat rekam ki bangidon ba kanongrim ke bangidon bat kata kalong bangin nang perklan syu ika sik schedule kebadan hapok ka artikel arspa sawat nang ta kiwei lu kimat ki badan kam nak kementa jongi bat kiwei lu kimat ki badan kam se bakham dan kam nam ta ban kentiu ya ka bha kamyat aka imlang kasalam kerpang ru nak kementa ki babun ki an se kum FDC bangi idan nak kementa ban snaan ban thauan de ta de kum u wen ki MDC ba sitting but presidency bamenta ni dan ban ong ba nakalyang ni kat kepala ni lawan ra iki an ki ba scam ki ba biang ki ba dan kam hadu kata-kata but ki dan ru ki an ki ba san ru teli ki ban kam ha hadin nyo ko arteli ki snam bangilayo ke council bang ngidang yo mentah kita ki an kebaar pat kebenta jong MDC sikat bala ka roi kapar ke development apo jong ka constituency leni nam takari brokaway kat bakot bor leni lat deti nakalyang jungi ngisno dei ban ra kini ki development te ban mentoy ka shnong ban mentoy ki pai ba